Ïa ka KSU ka sngi ne kan pyni ka jingpyrshah ka jop ka government shaphang ka MSIPF. Na ka liang jong ka seng ngi la dep ai ki jingthoh jingmut sorkar ka jingpynlong ïa ka rangbah u dep interview shapoh ka House. Ngi nang khmih lynti ba ka sorkar kan wanrah ïa kano kano ka aiñ dei kaban ïada ban kyntiew ïa ki trai trai muluk, hynrei ba ki peit ba kane ka amendment jong kane ka aiñ Act ka wanrah ka sorkar ka dei ba shu lam ka jingkam. Te ki kren ruh shaphang ka jingwanrah kane ki ong ban kyntiew ka jylla ban plie da jingkhang da kam ajam, hynrei ka jingkylli ma ka ong ba sorkar ka long ba ngi pan jingkheiñ sorkar ka ar ngut ki samla Khasi ki ïoh kam ïoh jam ki cement plant ba don ba ko jylla. Ki jingmyntoi ba kum ka jylla nga ïoh, ki jingmyntoi ki trai ki trai ki la ïoh. Te na ka liang jong ka seng ngi phah ba shai ba kane ka aiñ te ka pyndam ban nang lilam ki jaka puta jong ka Bri Hynñiewtrep ba ngin kwah ki nongthoh aiñ kiban bynda, ngi kwah ki nongthoh aiñ kiban ïada. Ki nang khmih lynti ki nongthoh aiñ ki wanrah ki aiñ kiba lah ban tei, lah ban ïarap sha ka jylla, hynrei kumba long mynta ki wanrah beit ki aiñ, kumno ban leh ki kam be-aiñ ba dei. Wat phi peit ha kane i ruh ba yn pynïaid ba tang katto katne ngut ki briew bad ym don mano ba lah ban ujor ïa ki. Ka aiñ i ba kum kata. Kata kam dei shuh ka aiñ ban kyntiew ban ïada jaitbynriew, ka aiñ ban lilam ban pynïap sha ka jaitbynriew. Te dei halor kata ka nongrim na ka liang ka seng kata ka sngi kum ka dak ngi wan ban sngew ban pyrshah, ngi shah ri kwah ban tur beit shuh shatei. Te ngi dang ïaid ka lynti ba jai jai, la ka sorkar ka dang leh kyllut, dang sap lynti ïa ki jingpynsngew na ka liang ka seng. Ngin sa shim ïa ki lad ki jingkhuid pat sienjam. Ym dei tang uwei u myntri sha baroh ki myntri sorkar kiba kwah shong rel palat, ïa ong sangeh noh ka jingshong lynti dang. Ka KSU ka don ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep. Bad ngi dei tang kawei ka thymmei, ngi mih tang kawei ka tyllong, ka ngi ong naduh ba mih naduh ba sep. Ka jingkren u myntri jong ka sorkar ba dei na ka party UDP u ong ba ki outsider, ngi kwah ban kylli ki mano kita outsider. Ban ym pyrshang ïa ka ban pynpharia ka jaitbynriew. Ngi don ka hok ban pynpharia ha kano ka jaka ruh. Ym don mano mano ba lah ban khang ïa ki shuh ha kano ka jaka ruh. Haba ngi ïeng pyrshah ïa kano ka jingma ka ap ïa ka jaitbynriew. Kren ba ong ïa i halor ka ILP ka haduh mynta. Ka ILP ngin ïa kren shuh kumno. Ka sorkar ka la pass naduh 2009, hynrei kumta ka ri tyngen beit ba ka shong ha kti jong ka sorkar India. Imat kumba ki leit sha Delhi, kiba kim ïa kren shaphang ka ILP, ki ïa kren shaphang ki ri. Te ngi la kren sha sorkar, la kren shai ruh ba kato kata ka 300 klur ba sorkar India ka dep ai. Namar ban shna leit ïa khil pynthai noh ban da ka ILP. Kata por ngi shu peit kaei ba ka ïa kren. Katba ki aiñ kanun kim pat biang, ngim kwah ban kren kirel. Wat ïa ka aiñ ba don lypa ka MRSA naduh 2006 ruh i kum set synduk sah. Te ngin ïa kren shuh kumno. Te mynta ka rai phin ïaleh kumno phin ïa. Ngin sa peit, ngin sa sngap thuh kaei kaba mih nangne. Ngi dang phah ka figure sha government. Ngi dang phah, ngin sa peit kaei kaba mih. Ngi ka jingphah ka ruh jong ngi long scrap noh kane. Ngin sa peit kaei ba dei ban ïa.